Hagajan mi jong ka arpui trik nai lur arjar pasau. Kaladan kawai ga jingja ka basusi ka ba kawai ka longkami kaladu yelai khon jong ka. Ibadang pun hapo ko kumasan banai bat kate ga jingja ka dei ka balaja ha civil hospital nongpo Riboy district. Kate ka longkami ka dei ka balatip ka teng kum ka mon liza langi ka bade ka kurim jong upa recharge kumdaj ki ba shong basa ha ka shnong umdan diwan. Halor kani ga jingja ha ba yo bani kren ba kurim jong kate ka longkami ba Richard ulai tho ba kurim jong u kalas dang keso nadu ko performance ngi jong ka arpho trek nai lor arjar psa kumtaw la lej banyalam no eka cha umden PHC banna kalyang kinong sumar ka umden PHC kila pha lej phashwa sheyeng na marki ong ba kampat de ka bajor ka jingpang pat kila lej phai no shalayeng badde ka por kum ba khatwi bije min miet ka lok jong u kalas dang keso biang bat la yalam biang cha umden PHC pat namar bakala jor palat ka jingso barka jingpang kila btha no mar ban lej rano eka sha civil hospital nongpo kumtaw lapan ambulance na kate ka PHC ka baw khulm yo satya namar ki ong bakam dei ka jingpang bajor lani emergency kumtaw la shuwai da kawik pat ka kali badha bala poy civil hospital nongpo akapor chubje steng mistem jongka arpoi trik nai lor badha ba poy kini hospital umdan satya ki nong sumar ki ban pej ban khmi hende hadu lai steng mistem kisayo panrung hapo hospital bad yo ya jing sumar mungkin custom galok cengan tinggal sa setahun dan ndang ilelit stay di pawan sayang jandit untuk di pawan sayang dang ilawan sayang kas yang setengah itu kadwe biji kadwe setengah itu nilit yang ke markas suet nilepon hospital itu hospital dan khatar terakhir poste piong ban stanford sian po gala stanford sian po long kapor lamir dengan yuk kali suke lapon parlok ro kilaya miet kilaya tia itu dengan wat ambulan tikim air don tuwe parlok ro ba lai keren lang labut japan lang tentang bakim air namar kim ong baga amde kapang emergency napun itu parlok wan bu mu sian po dal posisione ipoi sibistang itu mdon re ba nong pek nong yu nong up seniam don re niyo rong hadu lai stiang sauna itu niyo rong dala posisione wilayah Sumarhi hajan bit pada nong galok cunga kala sue ngala likot mo ya kenos dari kimwan re lai sausen ngala likot kimwan re adin siting kita tam tu kawan tagawai kenos kawan rapat ka dawai kapadi sikuli dawai pertemu padi sikuli te dala dep sampai cere lu kina kalau kendo sampai cere te dala dep nta si kenta steng itu por berguna san steng itu kasu kan kasu kali tolep saja ngaro dang likit dia ataken hap ni kun samadan kaur korba hap tu kelung nama katelan kalau cek senamo ditaruh umdon nong pej umdon nong yu aduk bawangnya likot yang itu sestar taruh sestar pedon star kit clear dang tu di bawah wan di dang suan kayak gitu dan wan gitu gitu di sestar pedon situ di ong ba up kita pun up te kakam Mario gajing tep halor kani gajing ja ya kate kalong kami na kalyang kinong yalam kaseng hito umdan circle kila pai kate gajaka ajing sumar jong civil hospital nongpo kaban na kalyang kajongki habakren chikilat patai kubor kila penrem jori kate gajing bombyang jong gajing sumar ba gajing le torti jong kinong trei bar kinong sumar jong civil hospital nongpo bar kumjoru jong ko umdan PHC menta ko PUE ngidon po civil hospital po halor ka jingja ya iwei ilong kami iba syong basa apo tanya umdan hangte hakabangi ngilayo ya komplain ane ya ka jing ujot kaba ilawan memet sene hoj hakabanang kong hi ila dai dadu na po hospital umdan hangte te nangte kala refer i
te kerkum gajing ujor lane kerkum gajing YouTube jong ki attendance lane ki bahaying ulok jong patient badan mata po civil hospital te kala reform ne men angte aga por arsteng ai te hadin ba namar kala dai ga pormet kam don yo kalim yo sure te nang leang jong ki bahaying hasam kala pan ya ka ambulance ban refer ya patient ban wan ra asha civil hospital po te nagaliang jong ka PHC dan ka ka kentin lane ka ka sur ka bami nagaliang jong ka ka PHC kala long ka ka bakta madli madyong ya ka jengmut ka jeng perkhat jong ni hi baru wei pu wei lamar ba kala kentat ya ka jeng ai jong ka ambulance ka juki ngila ban ong ka ambulance ka dei ka ban penun kam na bata ban refer ka patient khamtam ha ka mit ka yong ban kit ya kinumpang ki bastom Henry Pause nagaliang jong ka PHC kala kentat ban ai ya ka ya ka ambulance ki ong pan ban ba kam dei ka kam ka ba urgent ane kam dei ka kam lane ka condition jong patient ka ba urgent dai lada kam dei ka ka condition jong ita patient ba kam dei ka ka ba urgent balai ki su refer ya ita patient nanti na po PHC umdan Henry Pause kala kantaj ban ai ka ambulance daga jing bomban se ki bahi ngasam kala persang ban wat iki kali nang ne nang tu kala yo ya ki kali tikla wanra ya ketika patient po civil hospital nang po hane daga la poi po hospital nang po civil hospital nang po hane ro kala don hi ka jing thut kala don hi kata kabukta mali madyong nagaliang jong ki bahi ngasam mar kila poi hang ne lag nom no ha ki ship je steng ai ship je steng arduna ai dadala poi hang ne kila tit igi jingkang kila kersiu ya ke breu ba abang tu te bawan umdan ba yo seo kata ka jingkhot ka jingki hadu shikanta dunai kila ya abapli sabar hadu bakli iwan dagi weipat ki Christian party kila ya halalang hi kila ya khot lang hi tetat nda hadu kata kapor kila yo kila don ki bawan mi nagliang jong staff kila receive ki patient hadin mala receive ki patient kila ara spo emergency room kila ara sha room kila le ek badon kam dai nadu menen stengmet nem sing produksi kila idon hangne te ane janmet pate kala jano ga jingja ka basusi nagliang jong tei ka patient jong itei i longkemi bakha itei khunlung namar ba hadin hagi lai baje lai tam tu lasang su lasang thar ka ko te nagliang jong ki patient party ya tandan i lok jong i la likhot ek tagi staff ki badon on duty te hadin shikanta padon bawan shikanta tam padon bawan te babli ila su ila khat te hadin kata la don di staff nos bawan mi te ila shu wan I know itai iwe itablet iban penja ya ga jingsu ibadon lang bat ini paracetamol iban maybe ila se idon ga jingshit ga jingshit nat te ila di tai dawai hadin shinta tam pada kala tre biang ga jingsu ga jingtara po ga jingi idon atat bat kane ga jingblet te babli ila lei toilet ila lei toilet marba kimra ya isha po leberum da yak jing sha na du ba kata ka por ba ila wan ita staff nos kila dei hi ban pe ka condition jong ka patient kalong kumno kila dei hi at least ban ra no sport leberum ndre kimra te ba pli ila lei toilet da ila lei toilet ila long bleeding sapa palat sport toilet ila bleed ila jong ila please nam ila jong po toilet ila kelon hiru po toilet but ila long miscarriage no po toilet ila hab no ikhlung injung ni po toilet te hadin kato kan epor hadin bagi staff jangan ega civil hospital kila seo kita ya kata jingja kila le chim no ya tai patient kila ra no spo leberum te kila le no ya ke bedon kam ndre ke ka bakta yangi kum pasang kum kita ki bepe ya ka imlang ka salang ya ka khia ka shon jong produk busuk urangli ujuki ngidon kata ka masim ka bakta hangi ka baktik hangi haba kila tip bagi patient kalau miscarriage kalau bleeding balai kimra ya i marmar shapo leberum ban ai ga treatment ka babiang ban ai ga jingsmar ka babiang ban light na kita ki maybe you la selada kanja hadu ba in the do no ila ga jingim mela jong mano ban bakli ya kata hatu kin bakli maki kindu maki andre ka jingdu te ga dehi na galiang jong bahing asam na galiang jong ka kur gajat na galiang hinman ki para andre suong donbok bakam patpoi hadu utau pun blay udang udang ri udang sumari i kampat poi hadu utau pun maybe you la ladakan poi hadu kata mano ban bakli ya kata namar balai nga ong na kapor sa kapor kala saja ya kum kita gi jingja hapo jongane ke civil hospital akar patret akan tu ya ke sorkar hi khamtam ya ke ka banglai yo sngam nagaliang jong ki doctors nagaliang ki staff nurse nagaliang ki staff ki batrai ne kadang duna sa papalat hagaliang jong ka manpower
ngikan tu ya ke sorkar bahkan penbiang lana ya bahkan penbit penbiang hakliang jong ke manpower hakliang jong ke staff market kum ke kubor ke komplain ke banglo isyo na ke staff jong ane ke civil hospital ki ong dah kan night duty ki staff nos ke don tang armun ndai pheu se kat kan ke civil hospital ka bahe daki South Santali ki ward daki kinopang ki bakot adu ki spa dunai sya kila ban cover ya kita kinopang ban ai kita ke service ka jungki ya kita ki spa tam dunai dengan ketujur ya ke sorkar bahkan penbiang ya ke hagliang jong man power apo jong ke civil hospital khnang ba makiru kila ban ai ke service ke babiang bahkan light na kum kini ki jingja apo jong ke civil hospital bahkan ai ke jing syakri ke babit bat ke babiang na ke mata ke dong ka thanya ri boy ke jungi na ke mata ke imlang ke salang na mata ki babun ke balang apo ke dong ka thanya ke jungi Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya